Kumau julek malau senem, hak arterik benai naiwing, kebalang selensar kejukan mau kerpang, ia kesengi kebalak kelat no, lingba kemas jathan, bat dua yasai nak benda ke Mynsiem juki. Nang tak kejingbu ia kesentiu, bantang mamiti, bat kejingkerku ia kilum balak bo, ia kebalak kelat no, dak kerku. Mendau senem ru lasaki ia kipat dunget, kebalawan Mynsiem menta, hak kejinglek niam, bat banduai, bat jengok ia ia kejaka balak bo, ia kibait betuan juki. Kebalawan nak keleng kiparish, ringkat keling dok babon bat kirir yang sister jong ke jalan yang Shalong. Balak pelong nak kanggo kadem Blei haulum kentang jong ke balang light mkra Cathedral Parish. Hakaba udai season administrator ke jalan yang ba Shalong. Reverend Father John Madur ulalong kongsan. Kani kejing ken mau it ya ke Mynsiem balak khlat no. Wat lada kejing lek niam kelong ke batemang bat sengau kenja. Namar kejing khlat no Reverend Archbishop Dominic Jala. Hendai kipai dunget kedang yai Shirhem banduai. Takaba kila leit ban bu ru yu sentiu haulum jingtep jengu ha plau jong kayung mani ba lai mkra. Hakamas jingjat thai u Father John Madur lau pen sengau ba ke jinglek berom ya ki balak khat no bat ke jingwan ban duai na ke benta jengki kadai ke benta jong ke jinget Kristan ban perkhat ke jingmat ke bakhoj bat ke badan burom. Father John Madur haba pen sengau ba ke jingkai jong ke balang lau pen syong nongrim lingba ke jing thok bakhoj wa walada ngila khat na ke ni kesla prthei hende ke Mynsiem gadang im. Kamet kan put hendai on sepenmi pat ha kawe kesengi. Hangni asla perthei bat haba khlat no kayap kamet hendai ka Mynsiem ka im bat de hangni baki Iohsngew ya kosur Blei ban poi Shabneng. Ka jing khlat no ki breu na ka perthei kapan kemau i ka bahing basem ban duai kerpang. U Father John Madur la ban rap bak jing kemau bat jing duai na ka benta kitu ki balak khlat no. Kilong ke badan lai benta. Ba kentup ya ke jinget ha ke jinget slok ki khoj na ke benta ki badang sa ha ke ni kesla perthei ka kenhon badang sa ha ke jing sistem bat ka kenhon kitu ki bla poi ha bening bat ki badwai pat na ke benta ki basa ha ke ni ka perthei ulong bangi duai kerpang ya ke Mynsiem jong kitu ki badang sa ha ke ding pen khoj bat ki batrang ban poi kloi show Blei bat ngi duai na ke benta jong ki bat kiru ki duai na ke benta jongi bat ka jingbut jong ka jing slok ki khoj kalong ba kiti ki Mynsiem ki bla poi Shabneng bat ki duai na ke benta jongi ki badang ya program. Hak ketika jingkerku yulom kedang la sakhi kerpang di phongot kiruniam kenthei bat senrang hakba kendai phongot ki brother na Orient Theological College Maulai Shalong kilawan banyarap nem man kerku ya kilom jingtep niu syaga jingmi pat jong jing syak pendra kane ke jingai jongi bau tau bala penlong yengi je bakui lengba ka baptisma on om bishar pendram yengi namar bengingai ngilasap ye ka ketian ka jong Blei ndai unyalam yengi un penmi pat yengi syaga jingem bom juga. Kata kedai jing sengai jongi, kata kedai jing ngai jongi, kata kedai bengiwan mentah kesni pen temai, pen tik kena biang, ba kata ke bengingai kalong ke basisa. Bat kani kejingwan jongi para bengai, mentah kesni, bat baru asyik benai lenter, ni doai nak mentah ni banyak, kan dei sadia ke balik no kalong kejing perkat ke bekoi, bat ke badan burang. Yo Iohsngew balong lapoi ka arterik naiwing kasngi jong ke Mynsiem balaklat no oh hab lei bo sentiu oh hab thain sentiu la ne hab lei bo mombati kam dei ke jing pen sitong ka ne pen ban ka dei ka kam riu Blei ka bangiwan hang ne bat ka don ke jing mentoi ngi klang wan hang ne ngi yo ka jing mentoi lamar ka dei ka kam riu Blei bat ka wei ni ki kam is ka bangile na ka benta jong kitu ke balaklat no bagi jing hikai jong ka balang dong habangi wan benta ke si shaulum jingtam bagi bangi le chi yang mane bar habangi le jo bangi duai nak benta ki bayang ka don ke jing penjang na ka benta ki pop ki sang ki chomi ka bomot banom ba kam le no ke jing wan chomi baro asy benai lenter mentau benai habangi le si lum jingtam habangi duai nak benta ki balaklat no kawan ra ruk ke jing mentoi na ka benta chomi ka bomot banom habangi duai na ka benta ki balaklat no ki chomi makiru ki duai kaliang na ka benta chomi para bangai kane ka jing sngain jongi kane ke jing kermen jongi kane ke jing khang jongi pematrang unam roi sam ko Blei melong Blei jonga Mynsiem jonga ka trang yame ka kni yame kata ka jing khang jongi banyoi kata ka beneng ka batmai ka bangila Iohsngew ka kitab jing penpau Iohsngew ngai ka nongrim ka dau jong ka kalong bo trai kan rati ula namar bah ka arterik kadi na ka benta ka balang selensar bat kipat dungen
Kiruniam kejiwan banyadan mentah shwa ringkat lang ha kaparish kmi jong ke jalaniam. Kumkan nuksa ke jalaniam ba shlong. Hadian kini ha ka sengi babot ni kino kitarik kipai runget jong kaparish baro bat kibalang shnong kinsa pelong ya kini kejengken mau hagi pol bagi penbet banlait ya tingku bat ke program ke diocese. Bat ya kini nakaleng saskom lo yalat banyadan mentah bat katto kat ni kiparish bat balang shnong. Bakentup ya kamau khar parish balai don mentalang dekiling doa ke parish. Ya kajing thau bukut ke bang Iohsngew lingba kajing pulih ke beningkong kajing pulih ke baar bat ke gospel. Kai ke bapen palang yang ni wepiwe habang iwan siaw liu lom bakentang jong ke palang. Mapi baro bat mangi wepiwe ngitip bah kajing kai jong ke palang. Bankan mau buram ya ki Mynsiem di bala klan no. Kila pun ku ya ki lom jingtap. Kila pusyara ya ki ni jaka dari jing tenap. Kejing bel dari shun. Kejing bo ya ki mamati. Kejing bo ya ki sentil. Kejing thang ya uniu mamati ha gadur jong kejing me kejing u. Ni tho ki keteng ha ki ding phna. Bat kunta terter. Kaya kita pelong ini bangin lek kum ni. Naga benca gitu ki beri ki bangcet ki ong kita ki beri ki lek ayu. Bat habang iwan hagani ki jakaru bon ki beri ki ong ki lek ayu ha ketai lom hau tu lom kentang jong kebalang hakmat jong kini ki bai ki bathon ki bathia ha nu lom. Victor Frankl way ki psychologist ulang lada don jingmot ha gajing in don jingmot ru ha gajing yam lada gajing in jungi ha ga perthai ga don jingmot gajing yap jungi ru ka de ban don jingmot naga benca jungi ki kristan khamtam ne ha gani ga balang ka bala try kan rat ula seng ula hikai ni we ti we lingba ga balang ban burom ye ki Mynsiem ki bala klan no kajing in jungi ka don jingmot lada ni buram bani kongo ya ki kum gi jong Blei bani tip don sipo tli ki kum gi jong Blei baru jisu la penrap ya kita ki sipo hati ar benca ban e yo Blei ban e yo ki para macan kajing in jungi ka don jingmot ha gani ka perthai lada ni le kumcha lada ni kongo lada ni im kum ki bril ki badon yo Blei hala kajing im ba kajing ya ka don jingmot namar Blei bakumbau tra jing Yesus Kristus ula yap halor keding phna ba kajing yap jung kam simla kut hangta kajing pen em galawan namar Blei ba ula yap la tep ula kiu Shabneng u syang sikaman Blei kupa banan bor bat hangta pun kre jaka naga benca gitu ki bangai tu u Yesu la ya ningkong ya kata gelenti jong kajing yap u Yesu la ya ningkong ya gelenti jong kajing mipan bat mangi pati bangai hau ki babod yu kum ki senran kum kita ki kristan ni ya ya kejo kelenti bangi ngin saklat bat kini ki bala klat no lingba ki jing duai ki jing bat ki jing ima bah ki jing ki kini pat rengkat lang ber kris bat ka Mynsiem jing ki don ha ka keti ki jong Blei